tadi sini pat ke jumpa. So kita siapa yang sini ke balik kong hari ini. Balang apa coba di sini nggak klik nggak klik ini tanpa klik dong dan
pi let school ngani judon ki let school sem rakot ne ki let school sem rakot judon ne kamot pi ha pan ra e bot ki jom ni de kot ki jom ni ha ba de ba ki jom sim ka de ka tin ka jom play ka ba pi wan yin mani wat na ra kan wat ju wai ne ra ki ka tin ka jom play de shua ba ni ya ta to ni le ta bo ha ma jom ra ni le ta pen da ni wai ra ba ni na ai mo me ne ko ba ba ni na ba me e pa ni ki ko pa ba ni na o de shisha ni ko pa ni ka buro buro ko lo she me ni ko pa ni na khumle shi mo try ki jin ro ka ki jom ni ko pa ni na to ko ko no ai ki ko ni jom len ba ka tin ka ko ka jom ni ka ba yem sha ba ka do ha do man ta ni na yo e ka tin ka ko ka jom ni ko pa ni na ban sle ka shot ni ka jom ni ban sle ki ko ka jom ni pa ro ki ba ban ha po jom ni ka ye ni ko pa ni ka ba ko ka ba ka tang ka jom ni na shisha ka ka mi kli atrai na ba shisha kim no ban kli atrai na ne ki wa na ba do ka ba sno mo ka do ka ba ai ti lo ki ko pa ba shisha ki ko pa ki ji ko ko lai ki jom ni ki he no ni ka khal ba ki ko pa ba kum chu na ka jing na ka ta ba jing se ka ba kin se yo na shi ki ko pa ba ko lai shi mo try ma ta ta ko ka jom ni ji su a ni ta ka ne Tiga kerteng kalau ko kajing pula ya kajing mipa. Mipa dan na kajing ko jom play ka ba pension. Na kajing rice kam kalau nos ka ba sau ko kendai. Kalau khat ka ba khat san ai ka ba lu ka ba. Than re u play. On pen em ya ka nan sim jong na ka bor kajing set. Na ba on dia ya na sela. Kajing ko jom play ki yo i. Bakal dak ban pula. Na do o try joni o pa wan jam kene ka protect la pular ye ka jimmi pat ka jo try ba ha la pular ka penta pro ye ka ta ni e la pular ka jim ka jo play la penta ye ka ta kam dai e ta ye jimmi pat ka ye ki ba ko ki e ka jim ka jo play la penta na ba ka ka e ka ma ko ba lo ki ki ko jo ba la la pilong ki ba dan ta la ni ki ko sa la Lani, kilong pi, kilong pa, ngong ye pi. Pulim hai ka Bible. Haba pi pulim hai ka Bible. Haba pi yo ka no ka benta. Taba pas motion. Haka don ka jopi. Lani pi yo ka no ka benta. Kabala pular haka tin ka jopi le ya ka no ka benta. Ngong ye pi sa andalai dia beto. Roy daulat. Ban haba pi roy daulat. Sele aku no sayai puli ya beto. Ban haba Hiduai, sepenan kapan keren yang aku kebenta, bat kajing pula, kejauh keraikan sampai orang, kajing yang kejauh ni. Lihat saya hidup hari ini, jauh kajing pang, kajing hitam, kajing kejauh play kalau pula ban ai, kajing kuat, ya kajing kia. Bak kajing kejauh play, kamu juga pula kan? Ngah abang aku ni kajing kejauh play, abang ayu ni, ngalek kata. Kadang ngas numpang, ngalek pun dah wang kurang, kumbang ngamla ban syai kapok, ngamla ban syai. Kapten jome kalau dapat pula Petros mingkong arah kesau ko ong pada kejinjam na ko jome la penkia di pop jongi la penkia di kejinpang jongi ngong ngane penkia la ko tai jome nama pangapren ka pang kapten jome nama kapten jome kalau pula nama kapan dak berubah ngatang sulong amen ngalayo kia hari ka pas ngausi kalau pagi kon kristan ki duna pala dan boleh kapten jome nama ya kajing pula kejauh play option la pindah haji kon kristan nama tetap long pergi kon kristan dia boleh hai kajing kejauh play lada kajing kejauh play kalau pula ban belat lada pi badan ke sate syako ni kon kajing kejauh play sempat mereka ni kajing kejauh play le ya kata apa haba pi duai dak keren yang kata bentar oh play on sampelat ni kon kejauh play lada ngajong play Nampak kakak cik kejauh play, haba kalau pulang, kau benda ru. Nampak kata lampi di bawah boleh bahaya kakak cik kejauh play. Lada hidup ram hidup syak, lada hidup lesa kakak cik kejauh play kau pulang, ban berguru. Om ni nak pulang tadi, jadi pak kejauh play ni nak pulang si bomba kakak cik kejauh play. Nampak kata lampi di bawah boleh bahaya kakak cik kejauh play. Ngaku akan parakti yang pihak ni, kata ngut nak benda jauh hidup boleh badan mana step. Man lakas ni mereka betul ya pibalo, ibok jupuli kat cin kejauh play, nado benda kas ni tu trip bau play, uin pada ya pi, batu banjua kampang ya pi, batu lampi no boleh kat
Yo lo. Namar kata hikai na keren rudi hot joki bakin pule hai tin jok play. Bagi ke bala kular ka tin jok play. Da ka ba pendep kan pendep shisha. Kam jukran kai ka tin jok play. Apa play ni? Play ni ba tin jok play? Kakren le kata. Tini pen shushu ho
pat ngim yo I sho ikata. Hari ni yo I lang ba bon ki ai. Yo I lang ba ki kamba. Ni yo I lang ba ki jing pang yo I lang ba ki jing fox ni. Te các trên của chúng play có không đâu play đồng quân em và ai cũng bị bắt vậy thì bây giờ yêu bắt kita kita le ya ya kita nghe tahu nama kata lalu dia ini boleh le kamba apa jangan berjoki let's say menurut padan kayak ini kasar makin syok mereka bentar lah dan kayak ini kasar warna dia ini bohong dia beliau iba indah pian bahasa kamba jangan berjoki itu mereka layu penting yang tengok ani ayu utrai nama bang pilayo penting kayak te yong kun bang em ba de ga jing tre tong ka jong a te hen rai ngong ye pi la da pi yo I tung ta ka ba bot kam long jing ku ku ye gi hai ai nim yo e ka jing ku la jong ta ka jing pa ka ba nim sno ko tang ye ka ta ka jing ku ku ka jong ble ye I ka ka jing ku ku ka jong ble la da ka wan ka jing pang ara ki ka mai kat no ka no ru ko ka pisa ka no la ka jing ka jong pi han rai la da u ble u ku ku ye pi yo I ka jing ku ku ka jong ble but his no more in la jingo ku ko joble na martin te ki prio ba ki rio spa his no ko oble ku ku hana la wan ka jing pang la wan ka jing sitam ha ai ka ta ka jingo ku kan de ha ka jing em ka jobi hana la pio e kan no ka no ro ha ba ki jan ha ten ka met ka ba pat ka ba kia ka ba bot ka long ka jingo ku ha ka jing em ka jobi na mar ka ta to yo I ka jing ha ka joble wat na yo I ba oble oble asni wat na yo I ba ki tre sitam hi Lada pinang pista yo I ba bleu bleu ba ai pista. Ba la pista ba yo I ye ba pra jong bleu. De ham ta ken ba la pular ni ketika jini pat ka jong ra ba la pular ye si bon ki ai ha ka jingen ka jong ni namar kata tong ni yo I udah ka mat ka ba ken jang sen. La si shenge la shu ba yo I. Da ka mat ka ba ken jado, hande da ka mat ka ba ken jang sen. Ni yo I utra jong ni man la ka khleman ba udran ba ni. Lada pi yo I ba utrai udran ren ka ba pi pen chep tin man thok tai jing thok ba ba nam no ban thok na ba le na ba pi yo I ba utrai udran ha sin da jang pi ki priu te lada ki ri ta hang tai ru ka ba ki yo I sho han re u le ti lada ki dan hang no ru ka ba u yo I be ba lada pi yo I utrai ba udran ha sin da jang pi pen chep tin ban le ya ka no ka pop ba lada ka long kun ta u ble ula kula ba ai ka jing pi pat hai kita ki ba yo I bat ki ba ngai tru nama kata ai ni long ki ba kum kita ba to ni ya chi sho kam ki apostle kal nom ka ba al sa ba pat ka ba khat san ba ka don ka jing ka men ha u le yang ka ba ki ni ru ye fi nanti ba kan sa long ka jing pi pat ki ba ya ki ba ha ru bat ki ba ha u pa la buston u do ni jing ka men ka jing pi pat kan long ki ba ya kan long ki ba ho kan long ru ki ba ha te han ni ti ki don ka jing ngai ka ba 60% ba kan mi om dei shu ta ka jing ka men han ni ngai sam ba ka jing pi pat kan long ye ki ba ha ru kan long ya ki ba pok ru kan long te ka ba kum no ka jing pi pat jong a ba jong pi kan long mentang tang si penai ru pat don tinga hapa ba ngat ya na fos niu ya ka wei ka jing fos niu ba ngala fos niu ba la thai la ka yin jong tu I trai yin jong a sa te sa trong ba nga ba ma don ha ko ti ka jing khang ru ka ba scam ba ngan pli ya ka ti ngana thrai ka dei ka ba ja si sha re ka dei tang ka jing fos niu ti kilawan pertaya nga yong kha mi nga sa ba na marung long so la thai lo saban chu yak mo I tinga pat ha ta ka jing la lut pa la ka ding tinga mla shu ba ngan ki ngala smu tho ka menta ka si ta la kut pe ka jing em jong a tinga smu tho ba la kut re ga ai mo yo ble ha ta ka jing smu tho jong a nga smu tho ba la ngan yak la ha to ko ru ka ba ko ngan dai pa try na ba ta na ko ba ong ni pi ba ka jing em ka jong ni ong gan jing ti na ni tit la no ni le no da ka ding por thai na ba menta le nga yo I ba ka jing em kin de ka shuan la ha shnong jong I ki bon ba ki bre ki ba menta nga shu kin do sa menta hi shi kham la ba da ba o ya kha ka menta I dang shu mi le yin sa shi khang la ba na ba la accident bat la ba na ba I thia ko jing thia ma sta um khi shu bat la ya
atrai kana na shisha ken ko pa bi na kurku no yaki kana kurku lai ka job ken ko pa bi to pen sle yaki ken ko pa bi to pen long yaki ba dak dak tin ka ba ko ka job ken ko pa bi ki ba la pen sa atrai kana ha ka pa ka ba dai ken ko pa bi ki kon jo la lang ken ko pa bi na ba ka kurku yaki ken ko pa bi kina yo ikam met ka ba ko ka ba khia ka jingem ka ba khia ka men sim ka ba khia ba na shisha ken ko pa bi ki ba dan ka don lo jong ki nong sharai ken ko pa bi ki ban sharai atrai kana ka ba ko ka ban ka ba ko ka job ken ko pa bi kurku yaki atrai kana ha ki ban ta ki ba bon ken ko pa bi na ba ka kurku no yaki ki kon ki job me pa ro ki ba don hari ka jaga ken ko pa bi na do ki kinare atrai na ki kon samna atrai na do ki long ki long pa atrai na ba kurku yaki atrai kana ka jing kurku lai ka job me ken ko pa bi o ba kurku kerpang atrai na ki ni ki play one atrai na sha ni sha jantia atrai na man kurku yaki ken ko pa bi ba na get atrai na ba ka jing set atrai na ka ba bon ki yo ma chu chu ka jing kurku lai ka job me ken ko pa bi ba ki kon ki job me atrai na ki na mi thali na le em atrai na ba na do ba ta ka si atrai na ka don ka jing kun thmai atrai na ha bo chu ka ni ka ba atrai na ka don ka jing kurku atrai na man sei atrai na ki nong kran atrai na ki ba dam man se ba ko job me man sei ki nong ruai atrai na man sei shi bon ki nong trai ken ko pa bi na o ka kurku yi na ka jing kurku lai ka job me ken ko pa bi ki ba don na ka jing pa ka jing to nga kran ka jing kun khia ka job me ken ko pa bi na ki ba dam ram ram sha atrai na nga kran ka jing kun lai ka job me ken ko pa bi ki ba don na ka jing pa ka pra atrai na nga kurku yi ki ken ko pa bi na nga kurku yi ka long yi ka long san ka job ki ken ko pa bi na nga da ba ki man se ba man se tan para ka ken ko pa bi na nga kran ka jing kurku ka job me ken ko pa bi nga kran ka jing suple ka job me ken ko pa bi na shim ki ki ken ko pa bi ai body ki ken ko pa bi ai ki ka do do atrai na ba kin lawan ai ka jaga ka ba ha tam ya me ken ko pa sno pa jing wai ka shakri ka job me ka banta baro atrai na ka ba dang sa teng ka body sang ti ko ko ki job me ka jing shakri ka dang sa atrai na nga body ha ki sang ti ko ko ki job me long ba da kurku ka kerteng ka ko tang ka job me yakini baro ka pa na kerteng ka ba kyang tang ka job me jisu pa da na sra da la so ini ai ka